Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Everything you say to me doesn't want to say nothing to the yes. It all has to break. I need a little room to breathe. Cause I want to say nothing to the yes. And I'm about to break. Kahinyo Tribe Integrated Territorial Organization Ribhoi District kelakin tu ki bor badai pe jonggatanat ka kuat ka khia bakanya da kalinti ka badai ha ka bayadei bat ka thungkam thungjam ha ka tanat ka kuat ka khia o president ka seng uba ban khanayor laya thu bakat kum ka jubab RTI balayo padiang ha ka lai tarik urisau arhaja arpuar na ka office jong district health and medical officer ka Ribhoi district lalap baki ju ki breu ki trai kum ki regular casual workers bat ha ka ju ko por kum ki official la hendrius nem news nem bat prasnem uniu nong yalam ke hitu loong baka seng ka nangyay bot din halor ka ni ka kam khnang baka thungkam thungjam kam dei banlong da kalinti ka bamdei Haki hospital bakar bahap apa ka Ribhoi district kumpi of ship te habong hak kajing suthu ke jongi katkum ka RTI bani yu amne kapau ba kini ki casual trekum ki of ship ro but habang yu amne nipe ya kan kalis jongi casual kadon ga kerteng ke jongi hadu menta kumki RCW but haka of ship ro hadu menta kidam trekum ki of ship ro kabamut ba kapisa juga of ship ro kafon hadu menta galak menpoy namar ba ka kerteng ke jongi kadam kan hadu menta but umcem lawang yeki ba kum kita ki RCW lane bakin ino kawai hakini ki sngi di tayong bladap na kaliang yung kaseng itu kalalik kendo ya WHO bat kelapan pau ba tilat patai kubor ba kadon kata gajing yokam jong ki way breu ar pus apo ka office jong di WHO Ribhoi district de nakaliang jongi ban pensisya ban pentik kenai kata hadin bangi la file yang baga RTI bat hadin bangi la yok haga lai tarik benai do sipo ar jar ar ni syam bat pensisya baga te ke jingkeno ka jongi kalong ka ba somniam bat balong ka ba somniam bat ka ba sisya namar ba ngilap sisya ba kidon kita kinong tre kawasol lebor ne kita ki regular CC but haka off ship pat utre kum o chokidar apa umsau nongbri sub center te hamne nakalian jung ki khat ni hin kasi ki ali tunduk ya ki badai pe hamne po hospital sning sing CC ban pili ban pertho la udon ne em ule bro apa kaneka center andre nakalian jung ki ong ba ule bro udon supo umtrai bat umtre apa sning hamne hakane ga RTI hilak ro ba don ki kerteng rengai no ki ba sudon tang kerteng bre udon mano basai ke pisah jo kiro ni mla antep kata de kerteng hak RTI ni iba ismit L lapang bat i lasngai lapang kita ki ba yo bandung opship ya ki ba hadu mantangi la pentikena bat ngindam pentikena susu akini kisni kat nomor kidon kita ki ba rungkam arkam we bro ya gini ya bankong de Richard Nongklang ba arikong dayopi ka surong ba sanpura thangkeu ba Frankie Marweng ba sanbha sotun Corin Makri Baya Dalim Kahit Elvin Majau ba Bakstar Lamarai une o Bakstar Lamarai hakapor ba udang tray kum o casual mo utray hapo umtray PC hadin bala naga sarkar kala kanti perdana kum ki regular casual worker but I hun nin nongsi kine haba katuni menen ki lali ban kendo ya ban keli nong sning ki pensai ba kalas ngan lapang kadon hapo sning bat ka I hun lin nongsi kadon nong sning
kat ba ye kini kiwe ki bala pau hak RTI ba kitre hapo musning ita ide ai gunin nosik bat ita i lapang kim sem ladon hapo ko musning kabamut kini ki pau kum kita ki breu rengai mo katulok ka jengki ka fon ka jengki na ka sarkar lese ka pha bet man ka bade ban pha hendrei don pat ki ta ki nok tre hakan te ke ka ba sakawai bintang lam ba ibaba bhabok lang nom sap of shit stuff nos ilar sign ini baterai meta ko bi MLHP how try PC but kat baya ka kerteng of shit kejuki kadami hadu kaneka RTI ka bangi yo meta kumju i Flavia Makri of shit NM maulay sob sentar ilai ino nadu arjar atho meta elektrik kum staff nos shalun khoi kidami kerteng pat hak of shit ba idam tre hapo maulin kum INM te habagi phai sane habagi phai sekini ki casual no hadu khandai tang ki bangi la tikna mo hadu khandai kerteng juki haga regular casual lo kidon haga of shit kidon kabumun ka phone jong ka regular casual lo daki post nem let's say kila tre don ki bala tre kandai nem don ki batre pras nem don batre news nem news nem live nem ter kan kum gaji yo offset juki kawamut kiyo bet da batulop jom ka offset kan let's say ka poi be mo nomor ba ka keteng kadang teknik militi ba kan poi be nomor ba lapan sisa ba ka kadon mo ka kajingwan juki bagi don kum kita ki tre te haba don tre kemut ba ka phone telawan yo tena kalian ingin penti kena ya kan panggil file yang mengenai kau RTI ban sekira susu kenapa kim yo kisaki ba tikna halo kan nomor ba lada way casual tre news snap lane kendai snap ka bainong ka jung ula da jukit ibarit do mentale le se la foi ki tho lane ki khat hajar kita ki ACW kamu ba way lada tre tam kendai snap lane news snap ro kapsa jung o ka bai tulok jung ka la foi sekan jolak pralak uwe ka pisa jong ka casual ba yo phone tela da khin lang ba ki ba live snap ba ki ba sound snap ki ba sun snap ki ba drip snap ki ba yo kam of shooting kini ki regular casual kamu ka pisa ka poi da ki ho lak na du snap arajar arko arajar sipo hadu arajar arko lagi impua su badangi sekmat kindon ki ban le lendet ya kayo kam kayo jam hendrei kan yo kan long bai how shit apa sai lane hagano gono kabapau bas kaba khut kaba suba hagaliang kayo kam kayo jam ini kendu mene ya IDMHO nagaliang jong hapo kajing ilam jong sekretari bat kidkhon kilale bantu kit nagaliang hapo IDMHO habai de bat kini ki kerteng jong i bahabok bat i Flavia bat kiti ki kerteng rengai kibadon hakum ki regular casual bagi casual nagaliam jong di mecho ila penpau ba ha jaka jong bahabok ba jaka jong Flavia la tepat da ki we ki breu na benta ka kam ha ka ba tungkam bujuki endre habangi layawat la persang baniawat nagaliam ki jong ki kimlap dia kata ka file ba lale benta te nagaliam jongi ngini ya up dia kata laban pensisa kata kamtam ya kate ka jingdon jong kita ki berurungai hapo kate ke department de ke ba ngisu diau hang ne kalomba kane kala penduk jingkermen ya ki we pat ikun samla jong ka them gurgoi ki jongi namar ka jingdon jong kine ki thlen ki ban bamdu ya ka hok jong ikun samla jongi ha ka yo kam ki yo jam te namar kata nakariam ka jongi nin lek bandawang lasai kesni na audisi na IDMHO ba kidei ban penbek ya kane hapo ka sitayo ya kane ka jing rungkam bujuki lada kini ki ACW ki kwa bantre banne kum kita ki regular casual worker kamut kinne ki regular casual worker but ailat ya ka push off shit lada empat lak bantum ya ki staff bapura lembaga DSC bagi exam prepare kenang bagi wei kepat ikun samla jongi ki bahagan ka por ba mentang bisem ka jing kerdu kam ka basekai
te kan long ka jingker ku yaki laga ki yo ban option tang lai banai sa banai san banai ro kala long ka jingker ku ka krau na mata ka ying ka sem ka jungki bat na mata kala wei ka jungki hi te la sai ni selim kudu ban ban ai kan ro khas jungi bat ban dawaru ban tokit halor kane ka benta bat la dalap sisa kita ki bapen kam baklai kata ka pisah jong ki regular casual bat ki casual kumjuk ki option kamot ba unte tam na police department ban police sport hanat kumbelai pau ini ki sngi bangtan ki milenti ba na health department ro lada de ki sisa kamot ki observe ga de page ikane ni kwa ba ki poi syakaju ga benta nang ba nang ne syakmat kinom jasu kum kini ki jing bang bi ai ya